Ukur tong MDC ki UDP na laban Mauprem constituency ba Mitchell Wankar ulong ba hakim Reus nam ka jingya linti kum unong mikman ulap daladi bagi pai ba ki ken mausa haba uyo bandon lang bat ki haka kem khan ka ba ki kendu kham tam ni le hakapor bawan ka klam covid Uliu kurtang ule thuru ba umpoi perkhan ba ka jingnit sa marbam hakitu ki snam shakeleng ki long ying ki ba kham nuna ka yo ka kan pelong ya ki ba bon ki pai pa bandang kan mau pat pen pau ka jing sngu shu uang ru ba kum MDC kumju kum executive member HKJDC ulala ru ban walam yegi scheme penroi kat kum ka bor jong MDC nang ta ban shim bentaru wat ha ka jingya khun ban pelong an ya bon ki an ro bat kham tam e ha ka jinglet shadelhi ban dawa ai jing ithu no ya ka tien khasi to menta ngin ngam ya ka jingya thu ka ba kham nya na ka liang jong u bat ru halor ka jing pen kre na benta ka ne election am DC kikam gi mga sungon ba ni consistency ko long hon kawai manglala ko norai ko ba momdi bat ka ba ar kalong bangila wanra ya gini jaka sajan nak bentar kilong yin ki bedo bat kam tam ko mga ong yefi ngilala ban ajing arab ya gitu kilong yin ki bedo ka kapor ko bet kabade shisha kawai nagi ngasngoy la di achievement ka ba crowd tam namar bade ha tu kapor ka bang ajing arab yu ko bet ngarung la yu ko bet lang andai ka jing i jong ba ka jing i jong blai katsaw sngi nga siyang napo ICU để là cái chuyện gì phải bảo cái chỗ lấy cái chuyện này cái chỗ kia ngalayo cái chuyện cái mét cái phát và để sanh dur cái beliau berani lắm bangan nak ham sakri khamba kham tam ya kata ka kawai ka point bar ka kalau ngilawan ra bon ki development nadu hakisnong di tham nawan ra ki solar street light ngilawan ra ki footpath ngilawan ra ki repairing of ya kinala bat kham tam ame vi ka bangi yawan ra kalong ba ngele kat bala ban penbiang ya itu kimar kiba kibriu kidon kam mahapor bagi jaga jinja pas ngosi kimar kitiar set kitiar tio bat kam bat kunjuru kimar kiba dei nak manta ban ti tlio bat kunjuru anong ipiang ni bagi bon kilong yen kibedung layo ban ai ban jingara itu kilong yen kibedung kiba mla ban tiet watang iki sendok ya briu ya kiru ni ada ai ko mi kita ki ngasmo ban ong kadi jeng ko jong blai bar kadi jeng smo hon men siam ko jong nak benta ka chet beriu ka ba kong san ka ba ngi la perform kum MDC kalong kham ta me ha ba ga na ka isi ka to por ni yo ban ni yo ya ka an mo ki bisibon ki an ni yo ya ka la na ara poi ni yo ya ka solid waste management act ni yo ya ka market act ngelayo bon ki ak na bentar ki hima hakaba shwa yangi bon ki hima ki ba dan tagi acting siem andre porjingi la pen scam mi ki siem kabamot haba pen scam mi ki siem kamot katuga hima kamdan shu apdeng ka jing ya klumar andre ban pen bet pen biang nak bentar pai ba bar pi pen bet na bentar pai ba ka scam ka an ka scam ka jad ben rio kabaning kong ko mo ngi fi ka mga das ngohon na dokumen siem kadai hak bangon rai ko mbam di alosatun nang tapade kidan bon ki ngalawan ra ya ki jaka sajan nak bentar gitu ki beriu ki bedo bat ngalai la ban ai jingerap ki babon ki chenong mo kum kalom paring kalau satun kamau prem lala ban ai jingerap nak benta ki kena ki badon ya katalan ban sport kibalet dan nak football dan kibaran apa ki event kiba per bar kamdam ke bangasau tenat ke ba ngayo kan aji rap itu ki kena kibar persen ya ka state mane jere kai kibai pat ki state api ya kata ngano api nadu ka sien ka bangarung sa UDP ngang ong yeladi bangakwa bangan penklan ya kisengreulum bat ngada sa honjrut kum kasengreulum ni nilai shibon ke ka UDP ka diga sang ka bamju pratasla kamdai ka sang ka ba nilong hangame ka sang kamdai ka sang ka ba shushim ya baro khat ki credit mo handai ngi ya jai ngi la shakri ya jai ben rio nadu usnam ba ka UDP la sang ka UDP kadang ne kadang sa hadu menta
bat kan ya sa kan nang ya iklan susu gi ba kamat ladang on biang syaka bor dan nga job yang di election kadai ban klan susu ikian ki bon kham tam nile kat bala bangin yo no ya village administration act kabadang sa kum ka village administration bill kani kadai kabenta ka ba kongsan ha ka ba kasansyar ka khadar no ka jo khasi kadai kata ka baningkong ka ba ar de gidon bon ki an ki basakut ha ba ngi hapan hap da pani bania bat ngi hap study sani janai ba kita ki ak bat halor kata ka ki khamtam ki di ki an ki batam ki development ngin persyang ka development ngin persyang kan bala kumbangi Julai ni Japan ni scheme na pa 15 Finance Commission na ka special assistance bat kunjuru nag share jung ka government ini lekat balakan penyo ya development ya ki pajba hanrei ka bakongsan mo ya pi ban thau ya ki an ji bas kham im ka zat ben rio oi ka mga kwa ban ong ru ka lomba hadien mangidona ka isi kumba laisnem siteng te namsim layo la man krani ko bon issue nomor ba ngabat yagi department handrai de hadin bangila don nakal yang yetai bang layo la bang kan shibon ki issue jong ka jat ben rio kum ka issue joga ILP nilaya bo ka resolution ya ka ILP na kamanta bang wanra ILP kum jur election delhi na kamanta ba ngin pendrung no ya ka klien khasi hapo ka schedule kumjuru ina buat resolution na kabanta kataru at kabakam kong san kalong mangina bu ya ka resolution hapo na kabanta katukaan nilai persya ya ka UCC Uniform Civil Code kabaong one nation one religion kabanging sekolah ya kata kum ya kata ka jat ngidon ka demokrasi but ngidon kawa ka jinglait dot na banta ba ngindon kano kaniyang tedi na takadaw ip nga sotanat na marba ngilayo sisa banbu yakirosyan persya yakata na marba ni ngimkwa ba ka sarkar India kan penbor yangi ba kawai kaniyam kawai kaktian na mar kumakalong mentahi ngilakwa perung ya kaktian kasih ya khanit kabapra bat abangi pendung ya ka tin kasih ka khanit kabapra barokhat mah yang gaktian gajal pendria ka khobo sepi kipat nong thabot sport laban mobram kalong pilai na kajishan ya manta omde tang sansnem nilai pilai bona so sisnam non rusnem te kublej bon na banta kata bana karpat epi nilai bon ki hagni ka konsensi ka jongi bat ka bakongsan nagarpat ya itu nong thabot ha itu gilai teli kidong jong kalum paring dai ha ukhat kandai tarik o manai jun ngina onra ya to ka delimitation ban kan thop no ya kalum sopho kalum dorbar ka kenjat football siapo kalaban konsensi kani ka konsensi ka batmai te ha ba ka batmai ka ngim parla ba nginya pilot haman lai iwei yen hanrai compare lada ngampai tangkawai ngina onra ya pi sakalaban konsensi de kermen baka jung iet ke jong piru kan penjob yang ha kan election ke